namar ka jing u jing nam jong ki pai ba nong rap halor ka jing hiar kynsan ka dor jong synsar na kalyang ka executive member ka tanat market jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Congress Mary Karpuri kalalum kyrkieh ka jingialang bat ki nongkhaii na ka Mawiong Regulated Market. Hakani ka jingialang kapla don lang ru the Deputy Secretary ba HCM laikren bat yathir sani banlam yakadaw tanrai jong katay ka jinghar kynsan ka dor kamur jong utay umarem ubapaw bha ka jela ti minta kasngi kani ka meeting kani halor ka jing ot jong ki nong rep synsar kamtang ngabe dei bat ka dur kamur bakla Hiar dor chapalan ti nakaliang ka jonga ngi khot ikini ki traders ka ba di nakali Mawiong Regulated Market tinga ai kubli kini ba rakhat ki ba lai shim khia ba ki lai wan bachak ni ka meeting bat ni lai atai ni lai thir bhabun ki ka ba kuno ka ban solve kani ka problem mo ka ba ki nongrep ki jongi ki ma na ka por shakapor ti hawai kumbangi yu I ba usansar ude way source of income ka ba mo ki nongrep ki jongi ki imja na uni usansar hawai bat ko tikit usansar menta umde shu forest produce ulade agricultural produce ti na kaliang ka jong ka department ru ngis ngkhia na marhaba ngiyo e ka jing ut jing nam na ki nongrep ti ngisakhat ya kani ka meeting but kani ka meeting ka long ka meeting ka ba so na marba nila yo ba ni discuss bon ke habai dei ba but ka jing her ka jong Hiar dor jong synsar te ka daw ba ka bang yelap hang kani ka jing pai ka jongi ka baning kong e ka dei ka ba ka lalong over ayute production ka lalong palat lian na marbele kam dei tang ka state ka jongi ka ba produce yo ni plan namar ki other states so kat kum ka jing tip ka jongi ba ki bon ki ki other states kum karbiang long ti kini ki states kum bang no chapo Assam ro mentar mo ti like other countries kum Nepal ro the overproduction of broomstick kalak ta jur ya kani ka dor mo ti henry nakaliang ka jong apat ngasngo ban ong hani ba ni kwa ken ban isi ka problem ka jong u nongrep tingi la ya tai bha bat ka wei ru ka dei ba kini ki regulated market ki duna palan no te ka wei ni don hange po is ka sales ni don tang hangi ha Mawiong te ngai ba kala idon kam ba kan don show kam kini ki regulated market kum hari boy showes Khasi Hills tengah thai pada ki setup show ikini ki regulated market na kaliang ka jong ka sarkar tengah thai kan sa kham isi ka problem but kani ka longkum kani ka miko federal matakam function show tengah thai ngin hab hi banra kani ka bills ko shaka state government ba lada kadang da ka function biang kami ko federal kani ro kani arab shibun sha but ka wei ka daw ba ka bangia lap ha ka bangia tai hani ka de ka ba kilawan kini kinong khayi ki traders ki badi na bar joka state ka jongi kini direct kilawan banthit na kini ki barap synsar tede hangni kain baka Hiar dor kani ka uni synsar te shubu menta na kini ki bala long bala authorize kini mo kumbong no na kani ka Mawiong Regulated Market ka bangi don bala authorize ki mo kini ki traders brakhat kimla shu manong ban penhe ka dor na marbale kilawan kini ki traders kilalong no illegal trading te from outside our state kadi kata ka wei ka ba pinyap ya ka yo ka hat mo te lada menta ya khnya dor ya shim tang lai tingka te kini hangni te kimla shu ban pen ki ka dor te ya ni ru ngan ngin sahab banya perkhat sani bah ban le kom no but sakawi ru ngin hab bangin ra hi kani bangin hab ban ka government baka state government ngin etik up lang baka state government bangin tri lang ringkat ba kum no bangin ya pin mentoy ya u nongrep jongi but ngit scam bah ki por ki ban sawan ngin sala ban le ki ka ban ta ba ki nongrep ki jongi ki no ma thani ka jinge kumbalo montani ki kado kong kador jong ni synsar hadu menta kala poi kat mu tu sanpuar ka kilo sanpuar ti habai de bat kani ka jingwan kini ki nongkhaii na sabar ta ka step ba nakalang council nakalang ka council te ka tangin sale ka badon kam
but dala ngilap ikino kino ki ba wan ban khai bian but ki ba set up iki markets ki ba long bian illegal markets or illegal kado trade ngathrai will take stern action against them. Kibun kini ki regulated market kinumla ban wan kini ki illegal trading te kalalong kumba phi ladon ka regulated market hakito ki area te ki lahabit bani ash tu kinumla asho kinon kini ki banabar ki ban shu haban wan lalong no khai bian